pulit bad ki nongñiah taxi la dei beit kita ki nongshun. Ka long kumba khnai bad kam ïoh. Para ba im ha madan ngi long kajuh hi, teng teng ïa nia, teng teng ïa ïa. Tang hynrei ngim bud shun, ngim bud ki pulit ïaid kali, ki traffic branch bad ki nongñiah kali kamai bunsien ki ju ïa tyngkhuh man ka sngi. Haba ki pulit pynïaid kali ki ju mai ju hala ïa ki nongñiah kali kamai kiba leh tam. Hynrei kane kam dei ban buh ing tyrkhong bad ka don ka lynti ban ïasngewthuh jingmut na bynta ka jingbha. Shi bynta halor kane, ka tnat pynïaid kali ka Shillong Traffic Police ka East Khasi Hills ka la pynlong ïa ka jingïalehkai kynjat bor bad ka seng jong ki nongñiah kali kamai shi bynta ban wanrah ïa ka jingïajan bad ka jingïasngewthuh jingmut. U Deputy Superintendent of Police ka Traffic u Bah Mark Joel Marngar u la ong ba kane ka jingïalehkai kynjat bor hapdeng ki pulit pynïaid kali bad ki nongñiah kali kamai ka dei ka sienjam ba ka tnat pulit ka kwah ban tei ïa ka jingïajan na ka bynta ka jingbit jingbiang lang u paidbah. Bah Joel u la ong ba bunsien la ju pynlong tang ïa ka jingïalang pynshai paidbah ne awareness program. Hynrei mynta ka kynti la shim noh da kane ka sienjam ban tei ïa ka jingïajan namar haba ïa ithuh ithaw bad ka don ka jingïajan ym donkam ban ïa mai ban ïa hala bad ki nongñiah kali ruh kin bud ryntih ïa ki aiñ ñiah kali. Ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ha kaba ka dei ka sien kaba nyngkong ha kaba ka Shillong Traffic Police ka organize ïa kane ka friendly football match hapdeng jong ngi ki STP, Shillong Traffic Police, bad ki local tourist taxi, ki local taxi hapoh Shillong, ki don artylli ki association jong ki, bad hapdeng ki tourist. Te la slem, la slem ngi ngim ju ïakynduh ha kum kine ki jaka, kum kine ki bynta, bunsien ngi ju ïakynduh barabor tang ha ki awareness program ha kaba ngi khot ïa ki ban sngap ïa ki awareness program. Hooid, ki donkam baroh artylli. Te ka dei ka sien kaba nyngkong ha kaba ki la dap da ka jingkmen baroh hooid ba ki ong ba ngi donkam ka jingïakynduh lang namar ba ngi hap ïatrei lang man ka por hi. Da kaba ngi ïatrei lang kumne ngi nang ïajan, ngi nang ïaid bad har lynti ha surok ruh kin ïarap ïa ngi namar da ka jingïaithuh ithaw hapdeng ki traffic police jong ngi bad kine ki driver kiba ñiah kali man ka sngi hapoh surok. Te ka jingïadei jong ngi kan long ka pdeng kaba jan bad ka jingïasngewthuh jingmut khnang ba ma ki ruh kin bud ïa ki rule ki aiñ da kaba ngi ithuh, ngi ithaw, ngi ïasngewtynnat. Ka kham suk shibun ïa ngi ba ngi ïa ki nongpynïaid ïa ka traffic hapoh Shillong namar ba lyngba ka jingïaithuh ngim donkam ban hala ban mai ïa ki, hynrei da ka jingïakren, da ka jingïasngewtynnat ngi lah ban pynbeit shibun kan ïarap ïa ka traffic jong ngi hapoh Shillong. Te ym da don ei than kaba jrong, ka dei kata hi kaba ngi kwah ban ïakynduh ban ïajan bad ki baroh khoit ki driver tourist, local taxi hapoh Shillong bad ruh bad ki tourist taxi khnang ban don hapdeng ka jingïajan jong ngi ban ngi ïatrei lang. Haba ïakren bad ki nongïalam jong ki seng kamai kali ki la pynpaw ba kane ka sienjam ka dei kaba sngewtynnat ban wanrah ïa ka jingïajan bad ïaburom markylliang. U Working President ka Synjuk ki Nongñiah Taxi Sor bad Khap Sor u Bah Shim Latlang Rynjah u la ong ba baroh ki pulit bad ki nongñiah ka taxi ki don ha surok bad kham mynshuwa lei ki pulit bad ki nongñiah taxi la long kum ka miaw bad ka khnai bad kane ka sienjam kan wanrah ïa ka jingsngewthuh jingmut bad ka jingïajan. Katba u Bah Tiplang Nongbet u President ka Hynñiewtrep Tourist Taxi Association u la ong ba sngewtynnat ba ka long kumba ïalehkai shi paralok bad u pulit bad u nongñiah kali kamai ki long kum shi para kiba ïadon beit ha surok hynrei kim ju buh nud. Na ka liang u Publicity Secretary ka East Khasi Hills Taxi Welfare Association u Bah Bayar Shandy Dkhar u la ong ba kane ka sienjam ka long kaba sngewtynnat shisha ban wanrah ïa ka jingïajan hapdeng ki pulit bad ki nongñiah taxi kiba ju tyngkhuh man ka sngi. Wat la ka don ka jingïania ka jingïamai hynrei kam don kano kano ka jingbuh shun ïano ïano ruh. Nga sa ai khublei nyngkong ïa i SP Traffic, i SP ruh kumjuh ba ki la ïa pynbeit na bynta kane ka jinglehkai paralok ma ba ngi don saw team hangne. Te ngi sngew ka dei kawei ne kawei namar man ka por ngi don beit kane ka awareness program kaba ha ka shisnem lai sien saw sien. Hynrei mynta ka kynti da ka jingïasyllok lang na ka liang SP office ki la pynbeit ba ngin buh noh da ka jinglehkai. Te ka shu dei shai namar ba ngi ki nongñiah kali ngi ong phi baroh shi sngi la shong kali. Teng teng ka bynta ha ba ngin ïoh jingkoit jingkhiah kam da don shuh. Te lyngba kum kine ki program jinglehkai ki don de ngi sngew ka dei kawei ne kawei kiba ngin ïoh biang jingkoit jingkhiah mo. Te ngi ngeit ba nangne shakhmat ruh la ïa kren ïa nga ba ngin nang ïai nai buh shuh man ka por ba ngin pynlong kum kane football. Khnang ba kan ka jingïatylli Kum ong ïa phi namar ba teng teng kam ïa phi ki nongñiah, ngi nongñiah taxi ngi don surok, pulit ruh ki don surok. Te lada kata ka jingsngewthuh jingmut, ka jingïatylli ngi don dei, kut kan ïarap iwei iwei ki da ka jingtreilang. Sha ong ïa phi. Khamtam ha ki por ki snem kiba mynshuwa ong ïa phi. U pulit bad ki nongñiah taxi ki la dei bad kita ki nongshun. La long kum ka khnai bad ka miaw. Ngi lah ban ong mo. Hynrei mynta kam don shuh. Khamtam na ka liang ka seng ka jong ngi em. Ngi don bad kata ka jingïadei ba jan bad ki namar ngi sngewthuh ki don ha surok na bynta ka jong ngi. Te ngi ruh ka dei ka kam ka jong ngi hi ba ngin ïatreilang. Te kata hi kein lyngba ka jingïatreilang, ka jingïashim bynta lang, ka jingïasngewthuh jingmut lang, kaei kaei bad khoit kan long kaba ïaid beit. Lok kiba wan ha kane ruh lehse don na ka liang ka jong ki, hadien ba la ïalehkai kumto ki rem noh, kim dei ban duh mynsiem ka. Ngi shim beit ba kano kano ruh ka long ka jingsngewtynnat ka. Mynta ka jingïatylli ba khmat ruh ngi dei ban duh. Ngi dei ki seng jong ka Hynñiewtrep Tourist Taxi Association. Te na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka association ruh ngi sngewtynnat shi katdei eh ba ngi don kum kane ka jingïalehkai paralok jong ngi bad kine ki seng jong ki nongñiah taxi bad kine ki East Khasi Hills Tourist Taxi bad ki na ka Shillong Traffic Police bad ngi ki tourist driver. Te ka long kaei ba kham sngewtynnat mo ba ngi ïa long shi paralok. Te mynta hangne ruh ngi ïoh lehkai kum shi paralok. Te sa sngewtynnat shi katdei eh na ka liang jong ngi kum ka association ruh ngi sngewtynnat bha. Te tang kata hi. Te shi paralok. Te ki traffic bad ngi ki driver te barabor hi ha kane ka ong na hano hano driver bad ki traffic hi em ki long kum shi para. Ki ïa nia de, ngi ïa ïeit pat de. Ka long kumta ka ong shi para te long kajuh em, ngi ïa trei ha kajuh ka kam, ngi ïa im ha ka para ba im ha madan. Ngi ïa long kajuh hi teng teng ngi ïa nia, teng teng ngi ïa ïeit. Tang kata hi ngim don pat de ka jingbuhnud, ngim don pat de ka jingïabuhsniew ïano ïano ruh. Ngi long beit kum shi para ka hi. Ha. Ba kane ka dei nga ïeng hangne kum u publicity secretary jong ka East Khasi Hills Taxi. Te ka mut ngi sngewtynnat ba ngi don kumne, ngi sngewnguh shibun, ngi sngewtynnat shibun nyngkong ïa i sir jong ngi, sir ma nga, ba i nang ban leh ïa kane. Kane ka dei ka jingleh jong i, ka dei ka jingpynsngewtynnat, ka jingïajuh jingïajan jong ngi ki driver taxi bad driver tourist bad kine ki police department, khamtam ki traffic ma. Ka mut kaba ngi ïaid man la ka sngi, ngi ïaid ha madan, ngi im ha madan man la ka sngi, ka jingbla jong ngi ki hap im ha madan, ngi ïaid man la ka sngi, ban thep passenger, ki passenger ngi ïakynduh bad ki police man la ki por, man la ki khyllipmat. Te ka mut ka jingïajuh jingïajan jong ngi teng teng ngi don, teng teng long bun ma, ka ïaid lynti ngi ïakynduh teng teng ka jingïadom ka jingïaid, hynrei ngim bud shun, ngim bud nud te kata, hynrei ngi pynwan bad ka jingïasngewtynnat kan, jingïeit iwei ïa iwei. Te kane ka jingpynleh jong i sir kane ka nang pynïajan shuh shuh bad ngi kan. Tai. Ha ka jingïalehkai ka Synjuk ki Nongñiah Taxi Sor bad Khap Sor ka la rah ïa ka nam lahduh hadien ba ka la pynlem ïa ki pulit ka Shillong Traffic da ka tiebreaker kaba long ha madan heh Mawlai. La sakhi lang ïa kane ka jingïalehkai da u SP Traffic, u Kamakhya Prasad, ki nongïalam ki seng kali kamai bad ki dkhot.